Menteri ka koi ka khia ulai thu Bamenta kasingi ka jingya philio jungmot ka review meeting bala penyadu Menteri Rangba Conrad Ki Sangma kalashim karai banum don shu ka jing shak hangdam ka yat ka yeng bat kalit kawan jong ki pat ba hapo ka jela habakran ki nong thokot kubor uba hek ulaong baka e ka basa mentang kalong bakan sadon tang ki jing perking ki bakin get consult bat ki jing boy ki containment area ulaong ikani barok ka sarkar kala ai bor haki deputy commissioner banle ka badon kam kat kom ka jing start ka jongki Kumagalong mentahi kamda syuk ka total lockdown. Marbala sya kali ke movement of vehicle, la sya ban pli ke dukan, la sya ban nyahat ke brio, ke kamda syuk ka total lockdown henry ke restriction and containment ya kata la e pat ke start jongki DC jong ke district affair begin pet ya ke banle ya ke berenkam. Till Monday will continue this. Ya kani ka meeting balong spang ka ini kita containment bagi strategi. Bila be ya ke start jong ki DC jong ki district affair bagi sim ya ka doga dry. Kat kum ke ibet ke jong ki hapo lagi jong ka district. Ya kani ka containment and restriction baru kadang continue ye do mentah kadang ya ye do mentah. Tangba ya kadang ka decision ke bagi sim nada kilawat ong ba they will allow the permission for the public vehicle or commercial vehicle whatever decision will take. We leave it to the wisdom of the deputy commissioners.